Mitharay promise batu Livingstone. Kila ban kelat ya kan ni? Kata kasih ngaki kan. Saya am beliau. Bagi beliau ndola temian kilong biang kelung. Kini baru armut laki samla biang. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kinoilam Jonga Khasi Student Union Shillong E Circle, Kilali Banyakando yo Chairman Jonga Institute of Hotel Management u Dr. Vijay Kumar ban pinsngaw hau yagi babon gi jarwat hakan gaslam puli. Haga jinga kram ki lar thai khubor Kinoilam Jonga ki SU ki laong bigiran shirin jan ki daw Jonga jing bambet krokam trekam ka IHN kawai ka digi jing sha bekam ki dong treklam daw. Nang ta kibun ki jing jing samla puli naduk kabam ki jing bamyo ki security deficit ki jing sha le ben ki dong tre pat ki samla hagi babon ki rokam bat ki we pat ki daw. Hadin ki jing kendo ka ki SU kala shime karai ban ap ayu chairman unle Henry ladaka sorka kadang yai le kelut kimban siben shim dakarai kebeting ka jingawan ya kenduk jingi mutasi ka Lipotrik yo Dr. Vijay Kumar IS Bodiu Chairman jongka HM jingwan jingi kalong hadin ba ni nimshim layo ya ka appointment hadu mentah buat ke principal jongka HM hadin ba ngila khang tala buat ka HM de hadin ba ngila yong buat ya keren ya perkat iki ya ka isu gebede ba ka HM u chairman ula kula rengi ba unshim di senjam bat un pej hai ke badan kam ban solve the problem ko ban solve the problem ko HM de kawiru ula na kaliang jongi ru hadin bagi layo bani keren tingila perkat ba minum upslam ya kani bat lada ngimyo jubab na kaliang jong chairman ne na kaliang jong ka administration po HM seng kan shim di senjam ba kamting susu ni ya kaba mentang ni klembu por chairman marki dan shibun ki issues ki ba nilai keren batu de kapor kalong pada bagi Islam nama bagi students ki dan ya exams de what hadin kini ki exam bagi students ki dan ru ngimi pat baka principal kan chimkia ya kini ki issue dalam chimkia ka ai di kidaw ba ne kum tai tamba kini ki daw ru kilong ki daw bangi asmo na bar kini ki daw bakala pen poishi officially kini ki daw bangi shi asmo na shini shitai ka baki daw kumba chairman ru mentan uang ba dan kata kami kini ki daw baki kam poishi officially yamla ban accept itu ki daw maladang ngila ai ka appointment letter la dan nomor phone tu kala ada ben contact bani men sutu ita ki de ngila ban compromise kita ki jingat di jongka ka nakaliang ke jongu penpau ba poi perkat ba kata ka ke jah po HM udang mut ba kita hi kena puli kemen po HM de ngalabatai yo chairman ba lada pikwa bantep bagi kena kemen em po HM ya ban kendu ki kena ni las dang ban kendu ki kena na du shwa jong good friday ba hadu mentah issues jong HM kimput shu ngalada principal show chairman balada kwa ban tip bagi kena kemen la ni satisfied ne mi ka education quality apa HM ya ban kili ki kena apa ground om ya principal issue gidan shibun hama issue ningkong sa kadi jing sabe sha terminate claim daw jong ki staff apa kidang wan tray issue sabe de dadat nang tabre dan sa student issue ka bahadu southern page bangin sa forward fi press issue kum kajing collect ki pisa bomday issue ban collect kajing pen phaino ya ka caution money dari ka security deposit kajing bombiang ka bam mistreat jeng ki staff ni student ka ba nimkwa pan ai haka impat kwa ban keren haka ayu lap thai kubor long kwa ban ya solve shwa pat ka principal kini baro kinumja la da ka principal ka play ka jingkhang jeng keren
i persang baik ban ele ban solve kini ki problem bro henry bede hadien isu thu ba kani kampoi sisi likindu ya principal po bing likindu principal kamdan ya po bamdan you want next you book appointment ru phi kiwi ki office kat ni ki badan ngilale kumto la de kimdan next day kila at least kila contact ni namang ila ai number ki PA la ni officers bade yung ki tambah ki bere kim ka principal hang tai bere kadan ke silendat kidan chibun ki dan kamdei kadan kidan chibun ki silendat ngai tai Tapi competition jungi kam judai ka touch dan kam kodyat madiat they are never our competition jungi kedai mangi para guest house para instay para homestay kaya mangisak sadani ti email pa jung apa di amba yan penkala no syaka guest house la ka homestay kan por bangi penkala ngi ai kerteng ka orange homestay pingi sedang sya no 4 rooms tambah nak forums ni sotho ba ma nomor ni dang kam show ki rooms ke ni lala ban expand nak daw ka floor jod ki torres kila sedang bon ading in sala ban expand jo showroom at current ni dan khasandu habawan kun kini kita kum mga ngonong mo mga puli for Institute of Hotel Management kun kini ki big companies bawan ni kalong big opportunities hingi ki yun pagin yo company how jaka bangin like shabar bangin tap placement shabar ma bangin la dat puli Tingin jaka bagin tap syabar ngi layo ban tap aka state la jong kitores kilong la ka jong ka segment ma uba kambet kambiang oleh sa he'll go for touch lane who want that luxury experience oleh touch budget travelers kilai hakim hotel tekidan ki middle class ki kwa ban sa ha pem kini ki instay ki tang kata hang la ban ka bekam dan jing thot iro yangi ngai baka acknowledge tot ya baro homestays owners lani ki instay lani kiwai ki bentaro recently ngadang show receive ka wai ka award ma katin ba ka gold award jang tu sustainable Indian tourism New York ka orange instay ma to ka kwa tekan ka ni ka wai ka pani ba ka government hi ka acknowledge lot ya baro ka trahi ban promote lo ya baro